Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ke BJP Meghalaya Kaladawa ke Election Commission of India bahkan pak ye kinong pet perman jongka ke election ne ki election observer bakin pet ngor bha ye ke jinglong jingman ha ka bayadai bat ke jing penlong ye ke election se ke yeng dar bar thawan ke jilla but kita kinong pet perman kim dei ban shushong tang hanong ba shillong but let sangkai sngob ha ne ki picnic ke BJP kalapun sngow ye kani hakmat ki he jong ke Election Commission of India ha ke jing ye kendo bat ki sengsan hima ke balalong ha hotel Vivanta menta ke janmet ke khat ar tadi ko banai kela lingkot arajar ar pulai Presiden ke BJP Meghalaya Uba Ernest Mauri ulayat ho baki bon ki constituency ki badan jingma bha kum harilom jentia bat katto katne ki jaka ha Shillong ki bakin thop West Shillong constituency ki badan bha ka jing thot ka suk ka san nado ka jing ther bom grenade bat kini ki nong pet perman ki dai ban sang keleng ki jaka ban pet ngor ye ka jinglong jingman bat ki election ka dai ban long ka ba yai renti uba mauri ula ong bakini ki nong pet perman ke Election Commission of India ki dairu ban let shaman la ki constituency ban pet hi deladi bat ki dai ban pet ngor bha haswa ban thep vote bat ha ka por bat thep vote namar la juyos ngo baka seng ka bayalam ye ka sarkar bat ka badan ha ka por kala ban the ye ki breu de ka pisa bat ye kum kita dai ban kem bat pengat kat kum ka ai Kakinhon jongki he ke Election Commission of India kalawan poi hanong ba Shillong minta ka janmet ka khat artri ko banai kelal lingkot arajar arpulai bani kendo ye ki sengsan hima ba pher bani ki officer ka sarkar jilla kinthum yo chief electoral officer ka Meghalaya nagabenta ka jing penkre ye ki election se ka yeng dar ba thawan ka jilla ka ban salong shen ha urumphang bat upnai leber minta usnem sakawai ka mat ko mangi ong ba ki election observer haba ki pha eki banwan state ke jongi kimdei ban lek picnic kimdei ban shong ta Shillong kidei ban lek shaki chika thebut ki borong sensitive kidei ban lek keleng kimdei ban shong po Shillong election observer katangi labu hakmat election commissioner but sakawai ka point ka bakhadu ngi ong ba ki bon ki constituency ki bolong very sensitive ba kadei ban don ka security ha kadei ban don ka bakhan ma khamtam harilum jaitia ki babon ki constituency ha ki badon ka violence ka bagi omo but hangne Shillong ka 18 West constituency ka di ka Wayne constituency ka lang ta ba na try baro khoi phi kmau arja ka pra ka jingdon u bom karnet ka jingkawang petrol bom ha bat kum ta ter ten kaliang jungi kum ko party ngila kerpat ya election commission jog India bahkan pha sibon ki porton pulit ki sipai ba election ka di belong yai bet ki pai ba ki di bondon ya kata ki nilai lut ya ka hok chungki bakin thep na bakin jiet ya ka nuko party ka bakin mon kani ka dei ka jingbo ka jungi na ka BJP sa ka election commission jong India haswa bangin poisa election